Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipediang sebai pi barok syaga bati CTV rengkat bat kimat mentah ke janmiat ke senyo pamtia ka Tarik Naitung arajar arpun riu. Ini sedang dah kimat Khubor na ke Jylla. Ka Joint Action Committee harengkat ke jingit relang bat ka East Jaintia Hills Truck Owners and Transporters Association bat ka Jaintia Hills Truck Owners Association kila penkup buram yau Menteri Rangba ke Jylla Konrad ke Sangma yaki arngut kisembut Menteri Rangba ubak Presiden Tensong bat ubak seniam halang dhar halor ke jingon rak ya ka one time settlement scheme nak benta ki kali kamai. Chief Electoral Officer ke Jylla Dr. BDR Tiwari ulai tu ba silak khat khandai hajar shispa arb khandai teli ki enumeration form la sam shakipat ba man lagi tliwing hakalang benta jong ke Jylla Meghalaya tang ha ka shisni jong ka special intensive revision 2026 ka ba kenjo asan 0.0% na ka jingdon jong ki nong tap vote ha ka Jylla. Ka Khasi Students Union pok jingalam jong Presiden Rangba jongka usamla Raymond Karjana kalalek ya kendo ya Menteri Rangba Sarkar Jylla Konrad ke Sangma ban pensngo hau ya ki arpau teli kimat ki ba khamak kawai na kita kimat ka dei ka jingbot dien ya ka airline permit ya ka ba Konrad ula jubab haki ba kadang sakut bat ke Sarkar pedeng. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kala kentiu khet biang yau siem ka nobo sopho upa em kawang bor sim yong hadin arsnem kenti bala sospon yau naga kam sanchar hima kajing sha sospon upa em kawang bor sim yong kalong halor ka ujor naki rangba jong ka hima. Ka Meghalaya State Commission for Women kala pentip baga commission kala penlong ya ke jing tokit hadin bakala yo pediang ya ke jing ujor naga kenhon ki samla kentai ki ba mi khmat ya ke Jylla ha ka jing ile kai cricket ha ka under 23 bala keno ba ki la sha le kensleng bat ongru baka shongpat ha ka Meghalaya Cricket Association ban shim ya karai namar baga thmaga de ge jongki ke jongka commission. Ka Southwest Khasi Hills District Congress Committee hapok ka jingalam President uba akan pam Karlendo kila lek bania kendu ya Borsen Shar ka Southwest Khasi Hills District bania kren haga baya day bat ka special intensive revision daga bakentu bakin betha bha ya ki booth level officer bakin pek perman bha ha ki snong ki tau ki badon hapok ka district bakan long ka bayat bet bat kumjuru ban pentikna bagi mender nakari Bangladesh ki bawan rung bean sepok ke district lengba ka kaput kimdei satia ban yok penrung kerteng haka electoral roll. Ka State Rural Employment Society ka ba hap hapok jingkmi jong katanat Community and Rural Development jong ka Sarkar Jylla kalalum yaki kenhon baper na Kylleng kisnong bani shimenta haka jingpen menapat ba yaka VBG Ram-G Act 2025 daw menteri ke Sarkar pedeng. Ka Joint Mission Director jong ka Society ka kong yarap hunlin dengdo kalapan pau ya ka jing kirmen bagani ka scheme ka ba lapan kelat mai bat kentiu ya ka jing tray bela ka ba shispa arpusan sengi kan kentiu ya ka roy kepar haki snong gitau po ka Jylla Meghalaya barok kawe. Ka Kripa Foundation kala play pat ba ya ka Kripa Victoria Supercare Outreach nagabentaban sumari ya ki riutemen gibasa ha Victoria Senior Citizen Home bat nagabenta ki breu gibala ngop bat im kerni ha jing di drop. Nagajing play ya ka Kripa Victoria Supercare Outreach ka badon bun teli kitanan ajing sumar naduk ka bashim snam sumar beniat nang tagadon ru ka OPD bat IPD ka pharmacy ka rehabilitation center bat kiwe kentup ka detoxification center. Kinong yalam jangka New Trap Integrated Territorial Organization kila ujor siya ka Meghalaya State Pollution Control Board
Persya ya ke jing pen mi le air jabo bat ke jing pen ken ya ki kendon yada mariang daga karkhana RNB Cement Private Limited kabadon ha ka shnong Umyam Ribhoi District. U Presiden ke seng ba Donbok Dakar ulai tu ba ka jing ujor persya ya kini ke karkhana kalong hadin ba la yok pediang ya ka jing ujor na gipat ba nong shong shnong namar ba ka jing hair pum clinker naga karkhana ka bu jing ma ya ka kot ka kya jong gipat ba bat ya ka jing tung jing tap ru ya ka mariang kinong de madan ki baju shong de ha ki benta jong ka polo hayo garo bat ha ki benta jong ka laumali kila shapen kan ria no na ka jaka bagi ju shong sha ka yo thmai ka bak sarkar kalapan kre bakin shong de shipor nrai ki persya e kani ki jing pen baik ka sarkar halor kanong rim bala ai ki tang shipor bat kani kan kta e ka yo jong ki hadian habot baru bagi dukan kirit palat kador basnong lightkor mauri lomhe kabala yo ujor na ginong shong snong kala penlong ya ka jingkhnra kumbah nriu ne nyutali gilong yeng bala suba bagi judi kiat be an ki badan hapo upur usam jong snong urang ba snong ka lightkor mauri lomhe uba penshai lang mauri ulai tu ba ka dorbar pajba kala shim ya karai ban penshitam bantian bishar wat ya ginong di kiat kontobru ya ginong thiet lada lap biang nang ni sakhamat ka Khasi Students Union Shillong Mingi Circle kala yo jing tip ba kidon katto kat ni gibrio ki ba thia mit harut surok ha fourth floor long kumta kala lek ban bekrat bat IT shakipulet ka seng kala pentip ba habala tokit ya kini ki mender kila kam ba kila wan sha kani ke Jylla Meghalaya ban trei belas ngi henrei haba pan pat ya ki kot kisla ban pensisha ba kidai kinong India Kimdan Satya. Shisngi hadian baka KSU kalapan sange ya ka jing pentrei ya ka food court ha umling u Deputy Commissioner ka Ribhoi District u Dr. Abhishek Saini ula khot ya krani ki nongelam ka KSU North Khasi Hills District rengkat ka jingidon lang u SP ka Ribhoi Giri Prasad u BDO ka umling CNRD block uba Eric Kevin Dakar u Tourism Officer ka Ribhoi uba ban sanshar nongkanri bat nakaliang jongka KSU lalam khmat do President uba Ferdinand Kharkamni ki pulit jongka Anti-Narcotics Task Force kila lek khanra biang halom survey namar ba kila yo jing tip ba ka jing de drug hagani ka jaka kala sedang tenem biang namar ka jing wan poi ginong thiet drug nakaleng gi banta jongka sor shilong ban wan thiet drug nang ni namar ki yo khambit dor ban na ki wei pat ki jaka Barok shikata ki snem ya ka jingruai rilom bala penmi ha ka thup jingruai jongka Khasi Students Union na thwei gi dono kaba pen ya ka dono jongki nong ngap pat kapala tho do ba po lengdo u MLA ka West Shillong constituency la shu sngo tang ha ka khtien Khasi rei ha ka ni ka kenti yakini ki kentien jongani ki jingruai la pen kelaru sya ka khtien pareng ya ka jingruai balapan mi ha ka music video ha ka tien pareng balarwai da ka symphonic claritin choir ka kan hun ruai ki khana school ka St Claret Higher Secondary School Nong Song Shillong la plai pai ba ha ka sni penkot ya ka talent week jong ka school Komisi Bentaban rakhe kan mau buram ya ka lengkho singyap ba shispa khandai puwei jong sim tirot sing ka Khasi Students Union Nongklau Circle kala pelong ya ka 191 tirot sing knockout football tournament 2026 haka shnong maulen teriang ya gani ka tournament ka ba ka KSU kala jer ka tengru da ka tirot sing cup ya ka ba jupun long manlau snem menta ka kenti lawan ban play perda da u assistant sports secretary ka seng KSU seng kemi u samla badon bok malnyang mentang ni pai syakimat Khubor na kelengkari. Menteri Kam Khayi Pateng Piyush Goyal ula ong ba ka jingya kran ya ka jingya te yadi yathiet hapdeng ka India bat ka United States kadang don ha ka bentak ba khaddu ha ka bala depen baik ya bon kijing ka India UK Free Trade Agreement kan sedang ha ka khatsan tarik Naitung kat ba ka India EU Free Trade Agreement on pendep ha ka ba kot jong new snem bat lakmi lenti ba ka jingshalan mar jong ka India sha US kan kiu khatsan % ha kini kilai benai ka Adani Group
an international holding company kan bay tingka hadu cutway point san billion US dollar lani shilak point praklur tingka bantai ya ka mega aluminum plant ha Odisha kapanuan ra lifesan hajar teligi kam construction but kat prahajar san spangut kin yo kam junam kawai ke Silam Pule Junior College ha Hyderabad kalau ujor syaki pulit persyak ya wei nong yalam ka Bharatiya Janata Party bat kinong kersian jong u halor ke jingkeno bakila rung jubor hapo ke campus bat berngem ya kinong tray bat keno bala penrung kerteng ya kisamla pule rongia katba ka college kala kentaj ban priang ya ginong wan buai snong bean bat kala ong babaro ke jing penrung nong pule ha college keyboard ya ke kendon balabu da ke sorkar. Umanish Tiwari ulapan pau ya ke jing diau hadian ba ula syaeno ha ke jing pentemai ya ke seng Indian National Congress ha Punjab bat ha ki committee election jong snem arajar arpnyo wat la ki nrengut ki wei pat ki MP jong ke Punjab ki la syai ya ki benta bakongsan. U Ashok Gehlot ula thok kerki ya ke Shiti Shok Menteri Rangba ke Rajasthan u Bhajan Lal Sharma da ka bakeno baka don ke jinghiran ban siu tulap ka penslam ya ke jing siu jong ki nong tray ki bayok pension ki hospital ki kontraktor bat ki nong yo jeng mentoi bat ka bakta ya ki lakngut ki brio Udkhot barim jongka Bidanagar Municipal Corporation ha West Bengal nakaseng Trinamool Congress Udebraj Chakraborty ulangat hapo ka jing tokit jongka Enforcement Directorate hadin baula syakem hakamukot duma jongka jing bemyahap ki jing don jing em jong u ya ki jing keno tok pisa bat ki mar bemshim la register ki basyong dor palat shispa klur tengka kebayadei bat ka kurim jong u ka MLA barim ka Adhi Munshi ka Mehbuba Mufti kala ong bakan lech sa Iran naduk ka lai tarik haduk ka henriu tarik Naitung hadin bakala yok priang ye ke jingkhot ngubha bani shimta ha ke jinglech on tap yau nong yalamba khlidu jong ka Iran u Ali Khamenei ha Tehran Lapan tip syaka Kerala High Court ba ka sorkar Kerala khaddu khatwai kala menjur ban pengat mukadduma yaki he barim jongka Kerala State Cashew Development Corporation halor ka bamsap ka balakot daki klor tengka menta kala ne khat prasnem ka bala plilat ya ka Central Bureau of Investigation ban yale ya ka badonkam ka Directorate of Revenue Intelligence kala yo kurup hado sanpusan hajan riuspa arfun rituli gi bilor dawai jerho balakhang bat ka basyongdor nriu point sanpusau klor tingka na kawai karel kitmar ha Agartala Railway Station balakem yo way breu hakakam khayito yaki drop Laingut ki pilgrim kila yap bat saungut kila mansau jur. Hadin baka kali SUV ka baki syong kala lek tenra ya ka wei ka trok ha ka surok ba Lucknow Ayodhya kat bagi dang lek Ram Mandir ha Ayodhya. Mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Hashwa jong ka lungkho snem ka ba arspa sanpo jong ka jinglai lot kari Amerika. U Donald Trump ula pendon kam ya ka jingpen kentang ya ka Theodore Roosevelt President Library ban kentu ya ki nong Amerika ban pediang ya ka jing itri ka jing shlur bat ka jing tmu jong u ka baong America First. U Donald Trump ula kam ba ka US kalayat mentasya ka juk siar. Daga bakedo ba ka jing hiar dor jong umpniang ka jing wan baiting ka nabari ka jing kiu dor jong ki stock market bat ka jing yo kam yo jam ka bakiu ba kum ki dak jong ka jing klan ha ka yo ka kot u Donald Trump ula kenta ya ka jing IT no ya ka Panama Canal bat ki road ki kiar jong ka syaka Republic of Panama daga bakeno ba ka China ka persyang ban kurup bor halor ka ni ka kanal ka bakongsan bat ula berngem ba ka US kanam ailat ya ka ni ka jing temu
Kajingke Jumai Venezuela hak Arab Saudi Tarik Julai kala penyap ya hajar arspa kendai pesan ngut Gibriel khatway hajar arspa ndri punyo ngut kila mensau khat hajar praspa sawoi ngut kila sya kata jur kat baki bor sensyar kila penbena ndrio sngi ke jing sngosi jongkari bat beteng ya ki kam pelaj im bat ai jing yarap Narendra Modi bat ka Sane Takaichi kin penlong ya jing yalang ke bakhan rio jong ka India Japan Annual Summit ha New Delhi ban pen klan ya jing trailang ha ka but trekam ka yo ka kon bat ka Indo Pacific ha ka palat shispa sanpau teli ki company Japan kini shimenta ka jing yalang jong ki kam khai ka United Nations General Assembly kala tap vote da shispa saupo lalai ban kuntu biang ban pediang ya ke jingele bala slam jongga India halor ki kam leno ka Comprehensive Convention on International Terrorism hakaba ka India ka khot ya ke jingle persya ya ki kam leno ha ka Pyrthei klem dadon ka jingle shiliang la kumno nyongut kibriu kelayap bat wei ulajar ngai hadin baka ling jengok kai Pyrthei ke bakit ya ka wei kalong yeng kala ha kapung Saifullah Lake Kalam Valley Swat District kat baki kinhon ai jingirap kidang beteng ya ke jingwat Amduna ya ka nreu pukandai ngot kibriu kelayap ha Cote d'Ivoire menta katayo san phundai ngot kilayap na ka jingjor jong slap bat ka jing slai ha Abidjan bat sifongot kilayap hadien ba ka wei kaleng kala ha ka thain Grand Point Katkum ki Khubor na Democratic Republic of the Congo ki don siajar sauspan rengut ki balangat ya ka jingpang Ebola bat sauspa laipu prangut ki layap hakaba ka jingpang klam ka kta khamtam ya ka thain Ituri North Kivu but South Kivu kat baki bor penya kidang yai beteng ya ka jing persyang banyale persyak itu gilong kimat kublai Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.